Watla Lehkai bat ke Argentina. Watla da Khlem u legend jongka. Thep gol u rawat Lewandowski bat u Kane na kabanta kari jongki. Ngi pedang siang ba yapi barok ki paralok. Ki bujus ngotenat bat ke buju kershan ya kane ke channel na kapor sekapor. Kejing kerpat ya ki parlok. Ki bam pada ban subscribe la da bis ngotenat ya ki video hakane ke channel. Singa baban ajing kershan da ka ba share like bat kham tam ban subscribe. Haka jinga kena erung ceka FIFA World Cup jo usnam arajar ar penrew naga kon mebol hapdeng ki arngut ki ciparlok kata hapdeng kari jang ulenal masih ke Argentina persya ya kari jang ulu suara skayu rekwe haka ne ke jinga lakai ulenal masih ukram dan mentah bat kari Argentina haka jing sisa ulenal masih udon bat ka squad jong kari Argentina naga benta kini ki arteli ki jinga lakai jongka haka jinga kena erung ceka FIFA World Cup kata haka jinga lakai persya ya ku rekwe bat haka jinga lakai persya ya kari Brazil kaba pensil si ya kenong kershan jong ulenal masih bat kum joro jong kari Argentina haka ba ulenal masih haka jinga lakai ka badang shudap jong u naga benta ke klub jong u ke Inter Miami haka jinga lakai persya ya ka Atlanta United haka ne ke jinga lakai ulenal masih ulangat haka jing mensau bat kum joro haka ne ke jinga lakai ulenal masih ulaya ban Thep chiko naga benta ke klub jong u kum ta ulenal masih uha ban veng no yelade neka squad list jong kari Argentina namar ba Khlem la show ban Lehkai neka benta kari jong hakin neki arteli ki jinga Lehkai haka jinga kan erung chaka FIFA World Cup bat kumta haka ne ke jinga Lehkai persya ye ke Uruguay ka Argentina ka ha ban Lehkai Khlem dan lang u legend jongka kata u Lionel Messi bat haka jo kapor ka Lehkai Khlem dan lang u Angel Di Maria u balong urang Lehkai u bakan sai jongka bat urang Lehkai u badan kamtam neka benta kari Argentina bat haba faish kane ke jinga Lehkai nadok basdang hadok bantakut ke jinga Lehkai jong ka kelas Thep baro artel ke kenun ki lakun no de ke jinga khai Khlem dan balak ban penki ye kajar handrai haka jinga Lehkai jong ka kala ka baar ka Argentina ka 8i bakalong kari ka baklain bor wala da Khlem dan lang u legend joka kata u Lionel Messi kumta ka lenyon tenge ye ka Uruguay haka ne ke jinga Lehkai bat dai haka medit ka bandri papra kalayo ban penki ye kajar lengba u Thiago Almada ye ka bol ka balpon bo da u Julian Alvarez haden ka ne ka kol ka Uruguay ka la persyang hiban tresitom kenang bakan yo ban penpai ka ne ka cikol jong ka Argentina kumta dai hake medit ka bakhandai pheu plusan u Gonzales jong ka Argentina u leyo ye ka red card haka ne ka jinga Lehkai kumta ka Uruguay ka la persyang ban shim ye ka ne ka buksier ban yon tenge ye ka Argentina haka ne ka jinga Lehkai namar ka ha ban ye Lehkai tang da chipengut ki player handrai ka por kam sha shu ye ka haka ba ka jinga Lehkai ka la poino shika pakut ka jing tresitom jong ka Uruguay kam da ban seso namar hadu bandakut hika jinga Lehkai kam la shu ban phai ye ka ne ka chikol jong ka Argentina kumta ka Uruguay ka ha ban priang da ka nam ram persya ye kari Argentina da chikol lanon lengba ka ne ka jing job ka Argentina kadang bat hi haka kerdan ka bahakelido jong ka me ye ken point da ar pra point negi khat la tali ki jinga Lehkai ki bala dam bat kadang tam hadu 100 point ye ke Ecuador ka badon haka kerdan ka baar haba phai pat ye ka jinga Lehkai haka jinga kena erung caka FIFA World Cup na ka European hapdeng kari jong urova Lewandowski kata kari Poland persya ye ka Lithuania haka ne ka jinga Lehkai lengba ka chikol jong urova Lewandowski haka menit ka bapra pewai lengba ka assist u Kamanski ka Poland ka lala ban pelem ye ka Lithuania haka ne ka jinga Lehkai da chikol lanon bat sakawai pat ka jinga Lehkai haka jinga kena erung caka FIFA World Cup hapdeng kari jong Kane kata ke England persya ye ka Albania haka ne ka jinga Lehkai lengba ka kol jong Lewandowski haka menit ka baar pheu ye ka bol ka balpen bo da ujud Bellingham bat kam joro lengba ka kol jong Kane haka menit ka ba hanyo pheu hanyo ye ka bol ka balpen bo da udi rice ke England ka lala ban pelem ye ka Albania haka ne ka jinga Lehkai da ar lanot gol kuble shibon ye piki paralok ke bajis ngotenat ban pe ye ki video haka ne ka channel ngin sken dopat haka we ke video kuble shibon